ngai ku playro ye ba arden ibadon hang tai ha additional secretariat menta dan la sitio dan news ni election sya than hang tai election than nagamta ka jonga bat ka jong phi kan ma ye ne ngayeng hang ne ngayeng kum uri upat ba ubadon ia kata ka mensin ban ai mensin ye ba arden nganang ne ngai mensin ye ba arden bain syong hang tai kiseng bahalang gibakonwin gibadon hang ne ki ai mensin phi upat baru pide ban ai mensin ye ba arden ka jingile kande ka jingile nam ta gi yang sem ujong u ka jingile ka dei nagbanta ka jat ban ri jong i baro ka badan apa university jong ya kene reservation policy latha balapun wandur nado usnem ka khandai spa leo buar nado usnem gujmiyo jala jong i po mi gade me khalia 100 san phawais ne mantala ya balai kene ka polisi kan ne kumju shino ja gine ge mele jong i nari rom jantia shino ja deputy cm tang skente namnol ban kren nam ta ga jaj ban reu mano pathung sem ya phi hang tai assembly nga hang ne ngaye ban kerpat ye gine ki mla jong kri lom jantia bakin kren ai na ka banta gani reservation policy namar la de ban thau thmai ye gani reservation policy katkum ka jingdon jong gi paiba ha gani ga state pat kane ka jala ga jong namar la panwandur ye gani reservation policy la pan songnong rim ye ka katkum ka jingdon jong upai ngi kwa pagahok jong kiwai ngim kwa ban sim ye ka pat ye gahok ku jong ngi ngim kwa pa kiwai kim tu e ka ngi kwa pagahok ku jong ngi kandai ku jong ngi kandai ku jong kiwai ngi kwa pagahok ku jong ngi ngin yo ye ka omde ban kni ye gahok ku jong ngi da kiwai kene ka jing ki kandai ka jing ki ban pan pher jaj breu kan ma ye kene ka bai don ka jing lam bakra baka jing pan khi jong ba aden ya kene ka reservation policy kadai ban pan pher ye jaj breu kene ka jing ki kandai ban pan pher ya ka jaj breu hanre ka jing dawa ban pan thamai ban review such sen ya kene ka reservation policy namar la don kam ban pan thamai ka kaliai lenti kumto kumbasan phawais nan manta don kam ban pek bnya ban pan thamai namar mangi ki khasi jantia nila khambu nila bon sya yegite gi paralok garo ki badon hangtai balai ketar jur kan no siliang pikwa ba ketar jur kan no siliang lada pikit jor le pikit ke nayo pikwa ba ketar jur kan long mare rangkat mano ba kwa ba ketar jur kan no siliang om don uwairo pitip kan nomut ke mele yang idon nang ne narilom kasi jantia lai penringut kita nang ke assembly kabadai ke yeng dorbar kabadon tangri pamut ke mele lai penringut kidai ki banapo kerilom kasi jantia arbo samut kidai napo rilom garo mano babon om mepripat ba mano babon ki kasi jantia kidai ki mambar ki babon tam hapo ka house balai kim not ban keren ban pen baha ye gamat ka bakta ye gi khon samla jong kabri neu trep balai kim not ban keren pimot ban syong hangte nag banta ga self interest pimot ban syong hangte nag banta ga jing monto ye lade mano bajet ba pen syong suki ki hangte ang ma pi pa bajet bat pen syong suki ki hangte dei mangabat ma pi pa bagiyo ban syong suki hangte hapo assembly balai andala por ban khale ban pen im ya ke jaj priu kini pat kisnak ja kini pat ki ya ke jaj benriu ngamla klem de jau umat andang ala lepet ya iba arden ibelong ubenta bekrau
hakane ke jingi khi na benta kane reservation policy ngapoi manin man me khandai bi jang tai haga por be ikren pio I ha social media baka don ke jimpen bana bakan don ke jingi khi menta kasi bandon ke jingi ai pajba ladong national secretariat ki don ki social media do pen sngo tho pajba kita bitip kita bukan naga sarkar MDA ban penthut ia kene ke jingki bakane ke jingki kan nampoi syakathong jong ke jingki jong ba aten handrai ha por pengawan hang tei iba aten yeng ipen bena na klem dala ngamla su ban bat ye ki umat ki jaw ki bri berok ki bedan hang tei ki jaw ki umat ki yo I ye iba aden isyan na ka banta ka jong ni kan mau ye kene ka wai amdan politics ha kene ke jingki amdan politics samdan ka wai ro the politics ka bom kene ngi aki mangi bala ya kene bacok ngin dai bawan no politics ngam dai buwan no laseng no bentah dai kawan kong mu no sno jong ka kasi dan dia ngadon ka jing snok ya naga bentah ki khonsang la ki belet pule naga bentah ki khon ki jongi ki belet school kane kan kata ye kala wai kan mau kane kan kata ye kala wai jong ki khon ki ti jongi naga ta ka daw ngingin yen ngangan yen hado bai ba den in the job on dai tang manga handai kine ki sang bahalang ki badon sidin jong haru ngakar pali ki bakin yen wana mi apa ja haplan kani kom sao kebangin yaki nak benta ban pan imi ya kajat bandriu apa gari kasi jantia jongi kan ma bele ya gari kasi jantia jongi kadai kari kebati breu ti belai handai kan bagi robik ma jogi kim dai su ki breu ki bati breu ti belai hado kan ne upai ba ura pisau la langa ukwa banyo ya kahok handai kata kidang sibor kata kidang bendo bar handai nganga karpat ya gine sing balang ki bedan sedin jonga bat ya gine bat ya kawai ka union ka bedan napok kate kyang nang ba tolong ki balapan kre kum ki sipai bangin ya gine ka thama jong ka jaj ban riu tong in lakum ki sipai kane kam dai ka jing kan tu kan mau ko MLA niau mut pi don na pari lam jatia kane ka dai ki jing dawa yeng hagi platform ha por election biang je jengi ban pan ni jaj ban riu handai pi kalakte tangkan no bra bio ban song ye to suki pikir nak bentak tu suki piada ya kesuki kabe pisong hapo assembly pila ben pat ya kejat beliau kan mau beliau tim iya pi lada pila ben kan ne lada ben kren ai nak bentaban penim iya gi khon samla bat ya gi khon jong kene ga briu ne trep kan mau beliau tim ya pi banga kan turu iya gi school bat gi college gi bidang apa rilom jantia ai man sem lem ni ba den hante ai man sem lem ni ba den ni betul hante iklem ba mentala tibla kan no spa kanta la kumno shispa apa kanta iklem ba perkat manga ban mapinga kren nang ne de jauh mat kasnokia no kon ba ji ki school ibra na pagri lom kasi janja jangi bagini mi shi khabat bandawa nagbanta aja sarkar nagbanta ban baik kemaya kene reservation policy kabade kan nongrim bangin lek pule lena ek jing pule ke jam ikan mau lada ka sarkar kamla ban baik kemai ya kene reservation policy lena ek jing pule school jam iki khon ki jam lada ka sarkar kamai ya ka hok kabade ka banta jongi ngangam ko baki wai kinto ya ka hok ka jonga bari ka jongi wai ngam to dan ka por ka ba ka bangam ya ka jonga ngam to langa khen ka ba ko try ngawan ka macho me ngawan mat pen demri dialade ay bagi kum ka chat beriu
kom kisang ki beton ne ka por ai bakin yale aduh bajob na ka banta ka jaj briu u blai undan ka lambat pi kisang ki bor kan ai sig ne ka banta ka bakha ngangai ku blai ya pishi pone ngangai ku blai ya pishi pone ya kalati hado bandi job wat kan raden ngi papa ngindon naden jong bi ngin kershan ya bi nganganong ngene ko por ngin ai ke kershan na betak ni kiseng begini le hado band job bat ngin ai kersharo ye iba aden ni bronang te additional sekretariat iba yukhi na gunta ga hok ke jongi bat na gunta ga hok jongki kon ki ti jongi badana po kan ni ke jaj bandriu ke jongi ai bo blai ndorun kan lembat pa aden lembat kino yukhi ki badani ke gunta ga krau apa ni ke dikasih jati a jongi blai un pediang bat un yo ia ka jeng terang do not bat ka jeng terang ka man sin jongi bangin yo ya ka hok ka badai ka jongi kan mau hak wai kasni ladang ilong ki breu ke biyane ladang ni kiseng bahalang kinong kiseng ki biyane na ka bataban yale ya ka hok jong ka jaj bandriu kan mau hak wai kasni ngingin yo ya ka hok tang ini ki kente ki bakendiat ku blai sibon blai sibon